Nagabenta ke kubor Mutta ka Bonifila kadai ka badang khat saus nem karta kla sha jit ka Bonifila shulai ban le kai ha ka SAFF hadin ka jing sha jit ki nong ele kai ki ha ban net ban training ha gowa ha ka ba arfulai ngut ki player ki la sha jit kini ki thai ele kai football kan mi na India ban net sha Nepal ha ka arfnyo turik ubnai rimpang wat ngathrai kajing poijung boni kumni ba yo ile na Indian team ngathrai nga ai ka credit mi pa mar nga iba na adu pasedang bat kemi bat kapa wan wan bu training ki up ki wan page ki long ki encourage ba boni hatu ko por bi ki lek no ban join ka BFC ru i sekolah pain mau baru nga ningkong confused ma ki ong engin ra sekolah ru mat idep stu ki res do ata ti ke iba ki tik res ngathrai namar wa ki lai i ka sap at talent ka phong jeng i boni don sap sha tinga sukwa banong ba thrai kani nga ai ka credit ya ki ni ki kimi pa jeng i boni ro ho ki khana sinam sipo jing sha ki yele lang bat kan the sindang rei i boni bat ka sap jeng i ka compare ni por ni yele ka to baby league to ISL baby league ni nagi tim sindang i penyele lang i boni ni encourage lang i boni don ka tu ni ki kan the i badan lang tu ti lada ka kan the le lang bu sindang ka ban improve ko kloi ba ho lada i don hi ka ti ka determination ko mai don menta ngam ngathrai ila ban long naman man kini ya ka Meghalaya sub junior team i captain i boni na po ka tu ka ton me ni sha jet man represent ni ka Indian team tinga thrai la dai perform ha kumni kumbi ilong menta da ila da danglong ni ka determination kumbi ilong menta hi nga thrai kam ki i ban log captain ni ka Indian team taging nga oi pi ba ka interest jong itu khana kapan ni kapan long i ba in long hadu kan ni ti pilas tu i kata te i nomor wa i interest plat banyile football kwa plat terang plat banyile football yo saki kimi pa gi support i ti takadau yo ka result mo yo menta ho jingsha baro sikata hi nga ai kuble ya ka directorate of sports ka bala play gitu ki grassroots center ngi bon ba ki player gi bami na tu ka grassroots center ti let's say lada kinang la ban pen bha kinang la ban play shu khambon shu maybe kan sayarap sibon ya kami gelaban produce player nomor hadu mentahi ki grassroots center ki khambiang di jong ki club ndrei menta nadu padon jong ka government ai sudu kindong kan surat ni kila bon bagi play ti kani kaya ka jingle jong ka director of sports bahkan ban sim ni kani ka linti let's say ka yarap sibon ban produce player ko produce i boni let's say ngala ban ong ba boni hi mi na kani ka namai sedang hi na kani ka grassroots center jong ka directorate of sports let's say kan ong ba ka government lale ke i ba hatam na ka football ami le ang ban ni da poi dang news nem ko mga ong mane adin ni yo platform ngi ngile de baby league ngile de under 12 jong ka government ngile adin suki sedang ban adin i sedang ban ngile sedang ban dala join sa BFC yele wat ya kani ka Shillong League Women Shillong League ru yele na ka maulai ti akatur ki job idan benta bat ka tim maulai
Tadin se join yo BFC sepo stay sebar. Ti nang i one pai biang sepo sulong man represent nam tak Meghalaya nam tak sub junior national under 16 ko badang sulong sian bat nang tu is ki sayui ba i boni sa jet ban represent dari India. Ke MFE ka ai platform ko maong mele ban kini kena ba bid ki select ki ai platform ban represent dari Meghalaya dan nang tu bila ban i matrai lada ka MFE kanang ka encourage ni kanang penseluri kena gumni kumbai long iboni ngat ban organize yaki each group tournaments asi kanang bun sabun ki player ki ban mi nomor bahadu mentahi ha Meghalaya like na ka tournament jong ka government don tournament gitu kin thai ti su thoi lada bun ka tanang bun ki tournament tanang ki player ki nang mi man ban su practice back tu ki kena ki long boring ni don motivation ro em re lada don tournament hi te khamtam ki each group athai ki nang mi bun ki player nomor hadu mentahi apo Meghalaya ki tournament jong ki khamtam jong ki thai ngathrai don tang awi ka under 12 bapnya dengan government but ka Subrutu Cup bapnya dengan government re mundam tournament rem kitai khamtam ki age group kata ti kisong ki school bagi penya ki tournament ngam tharai ben don ki tournament high school lo don Subrutu Cup ki jet direct baik kim don ba ong ba don league la ni ba don tournament ka kubori ka banga kwa ban ai boni bat nangyay tristom nangyay long ka tu ka jinglong ko bapilok bidan bat ni na du mchwa ti yele bha sap ka ibu ki nong penya jong na po ki coach ki manager ki ong bat akwa ba ka Indian team kan job this time ya ka saf game namar ba ki shanrang last time under 16 ki job ya ni ka saf game ti nga expect wa kin thei ru kin job